Katkum kita long kubor bala penmi bat penmana ha kajing shlai ha kajing ter ula ba ka bala pelong ban shlai ha ka surok ba bernihat jerobat bat khana para ka badai menin ka janmid ha ka arpnyo tarik unailar arjar pesan. Katkum ka kai phot bala yolum jingtip uwai naki ula du ai no yala ka jong ka jingim ha ka tei ka than ha ka jing shlai ka bala penjulor palat daki spa teliki kali ka bayai bayeng lengba na ka tei ka surok. Kajingwan kan san ka ka day naki bentalum jong ka Meghalaya ka bala pelong yaki kali he ban sakut apring surok ba. Haka ni kajingjia ka kenhun SDRF bat NDRF kalaya trishitam ban ai kajingyaram yaki bayak saj ban laj na kajing syarong haka Haka sipau mai la yatu ba wei ubriu bala tip kerteng kumudor ka charma na hartikat ula du eno ela ka jong kajingim hadin ba ula syarong haka ka baklain ba. Hadin la yo ban say ka medyap jong bat la phana Syakuwati Medical College Hospital ban le ka postmortem. Kajinglong jingman kala syaka Bashir Khaibha namar daki spa teliki kali kentup yaki bos kit nong lej nong wan kit trok ki kali kit nong pang kila sakut daki kenta bat kila syak telep haka Ki jaka khayi pateng hajurobat bat ki jaka ba marjan bat ka kham tam haka pramal kendai mal bat shipau mal kila mat ek jingdu nong ka bakrau namar ka kala shlei haki dukan ki office bat ki ying bu mar.